Tia shop ngnya sngap yang ni ka jing shat bat kan ka jing ruai barwai kini khasi jengi hapokari Italy kendian suka ban keren halor kan ka video la ama kan video ka de ka video balas priang stat ba hapoki social media hang ne hapokari khasi ke jengi bat hang ne pila ban i ba kini ki shenrang ken thai khasi jengi bal riam da ka riam tenrai bali shat ak te ka yeng mane Saint John Lateran ka badan hapokate ka nong ba rom hapokari Italy kalong ba itanat ba ka ba isang kun sisha haba ye i ba kum kine ki khasi jangi ru ha ka ba ki pharang kila tip ya kan ka niam try la ne kan ka jing shat khasi jangi ba pet yang ne pila ban i ba ki pharang ru kila ya pet ba ya kan ka jing shat jang ki khasi jangi ba ka jing rai ru ka ba sotanat sisha but ya kan ka video am tip house nam ayu ba kini khasi jangi kila li shat but yo ada na perang jang pi ba tips sa komen apa kan video bat menta klam da pen slam ngnya pet no ya kan video ha ka ba kini khasi jangi kila shat hapo ka te ka ye mane hapo ka te ka nang ba rom Italy Long